hikai ke ba lawan rak menta kesni hapteng jongi lang paro sekerteng ngalabu to ngin yet ya lade amen ni don kam bangin yet ya lade man la kesni ni don kam pan yet ya lade te ya phai lang bat nga na ka che ka jong blei ka ba pila pan chem ar koren ka dong ka ba khat lai ka khot ka ba san ayu ka bible ka ong ya la de hi to yet phi la phi long ne em ha ka jingen ne pet choi ka ne ka ban ta ya la de to yet phi la phi long ne em ha ka jingen hi ha ban yet ya la de la ngi long ne em ha ka jingen te la da phi don chi sha ya ka ta la jingen la se phi don ko do ka jing shem ha ka jing em ka jong phi haka jing yai lam ti ka jong pi but pi shem ka no ka jing e pi la ya tho yo blai haka jing du wai amen andam la ya tho te phim khu slai sho pi la de du wai pi la long jai jai no kamut ba pi don ha ka jing e amen te rei la da men ta pi don ha pen ka jing e ba di ka ti jing e pi la ya tho no how try haka jing du wai Nandala na duwai pila kuslai biang pila jinja biang pila lelang vir biang pila yam biang pila long gulma ke jingmut ke jingmut khat kata kamut phim pat doni ke jinget amen te si sien bagi doni ke jinget habangi le yakko ni de ban long normal long jai jai lada ka dei hi ka benta ka ba uble utun jo e phi te ba pila le hi ka man ka jo uble phin se yo hi ya ka ju ba khlem dan ka ma phin ki kuslai amen Tinamar kata kita kibange cisin begila ya tu hau tragim ku slide show nomor belai kila shania kila nget hau belai bau belai unsale ai but uhi unsale tengim dan kam bat ki ku slide ai ru amen ya ladi hi tu prang pi haba ong prang kamu pi haban tenjo nama haba prang ya kaksiar kamu kari gajing thang kamu pang lada yakan hanga bakin jaman sim shaki breu ya kak siar haba la prang mola thang hading lada thang yu breu hading te khlut am te kabut kadi kabu ong ya la di tu prang phi kabut ya la di ngi ha ban tenjo ka ong kumno ka ong hatu phemi tho ya la di ba ukres udan hapi hatu phemi tho ya la di pide mani tho la ukres udan ne em hapi lada udan ru pide mani tho lada umdan ru pide mani tho te lada ukres udan hapi phin yit ken ya la de lada ukres udan hapi kabut ki kam ki jong ukres ki de ban tre kam ki de ban pa pat ki so shabar amen te komban chuong na benta hi i benta ba phila puliv hai ka chin ka jong play hi jisu shat kieu sha ka temple te ka mat ha ban yet ya la de hato nga ju smat ne man kieu sha yeng ka jong play te la da phi khlam pat kieu ka mat ujisu dan ha phi na mar ujisu jong ni te de smat ha ban kieu sha yeng ka jong play man te ujisu jong ni ude uba ju snotanat ban sneng ban tentu te phi ha ba phi i let's say example mata ne ba di cigarette te ide ban sneng ide banong umlang phi ban di cigarette ani jingle jo phi kalong ba bakla ka bu jisu udan ha phi no le phi kai hala da phi phim krani phi shule ja thu khana ba stage tu di cigarette kam ta te ka bu jisu umdan hani habangi ni ha ban le kum no ni ha ban hikai ni ha ban sneng kamu ujisu udan hapi lani piyo ba kile kanu ka kam ba bakla la da pinut ba pin hikai pin sneng kamu ujisu udan hapi nama ujisu udan hapi onna penla te ban sha pi pin chu snap dar pi ha hi ban sneng pi ha ban hikai ka ba ki kile bakla te ujisu jungi uju sha jing et te kamat ni ru ni ha ban sha jing et amen ni ha dan ka por ban sha jing et tang ba ko ba ong ba ni de ban nang pat ha ba gi sha jing et nim de bangin sha jing et gul mar ngi de ban don pat ye ga jing stan tang ba ni de ban sha jing et kum ba jisu sha jing et u jisu ju ni u de u ba ju ru wai ha ka por ba jar ni ru ni hab dan ka por ba jar ba men step nga
Manduai haka jaka bakenja balong marwai pila pene duai lang ru kum haka balang mane hayin hasem tawa kapor ka bajar jar pi hak bandon pi jisu jongi ulang ubajem not habala sanar na yu hanre ula shaben da ka mans no ha sham la krans new ru em bat ule kum no uya side na menta jongki uduai na ka menta jongki tagi basha leben tingi haban yet ya la de hato pi julane ya manduai ire ki breu ki bales new yu fi lara kila kamu jisu ula shong tenrai haka donur ka jongki harre la pim patla ban ma bi ire ki bashon ya fi manduai ire ki batem ya fi kabut ujisu om padan hapi bi haban yet bahai la de hato ujisu don em hapi jisu jongi ude usim re lawan menong syakri syakari ka perthai te hato pilong ne em kita ki bas ngauret kumbalong ujisu judan ye ka mensin ngau kraw ujisu de ba ko ngo e me ki pa hato pilong ne em ki ba ko ngo e me ki pa ha utrai ngamong hai kita ki bom de ha utrai ka ba ki me ki pa ki ba hikai sabar ka mon ka jong ble la pisat la kamlong po hanre la lagi hikai hakabadai pi hap ban ko ngo aman malong kumno landa pilong kiba la kentat no kene hena boleh hakawai pat ka bible ka jingbot jo kane ko ong ba habalawan ka jing tenjo hato hi job ne mi ka jing tenjo te lada ujisu udon hapi kamut bang pide ban long kita ki ba job ya ga jingten jo bi haban yet bhaya de hato man ba wan ka jingten jo ha jingyen ka job pi hato pi du job ne em pi haban yet bhaya de la da pi job ujisu udan ha po jong pi namat usaitan ude unong rem nado gendo bat shano usaitan ude unong rem hanre ujisu ude unong job bat uyai job shadow bam jukut aman Tela Jisu udan happy pide balong kinong jam but he kena school la Jisu udan happy pim jude ban fail ban sa class tang his nemru now la he fail his sa class mu Jisu udan ha po jong pi men sim je to uan ha po jong pi that ban crack but he fail tena mar kata na do ki kena ki barre da do ni ki balasan la Jisu udan ha po jong pi la pi le hi ka man ka jong blengan ong ye pi de ban long ki nong job barabar him today ban fail amen ka jingten job ka haban wan ki test ki haban wan ki exam ki de ban wan tang ba ki de ban long ki nong job barabar amen te ki haban yet bhaya la de hato hilong de e no malada long kamot la kentai no ki bala kentai no la da ni long ki nong job la sha kentai no yang ni na mar kita ki nong rem ki de kita ki bom ko ngo wan kita ki bom ko ngo om dan benta ha ka hima ka jong pleng ni haban yet ha hato pi job ne em i jing tenjo na koi ka po ini pe galatia ka nong ka bahnu re ka khat ka basau Henry to wei untun jo e la ka kam hi te on da kun ta on yo e ka jing man cha phang ye la de hi Henry om cha phang wei pan ni haban tenjo e ki kam ki ba kin jaban sim ki jongi hato ka kam ka jongi ka jingkran ka jongi ki ya dei ni em kat kum ka chen ka jong play ki haban tenjo ya la de hato ka jinglong jingem jong pi ki ya dei ni em kat ba kum ka man ka jong play kat ba kum ka chen ka jong play bat ka ek ka ba fikran hato ka long ni em kum ta nalar bon sim habayeng na kani ka jaka ban hikai lanang palat Henry kaktin la ka jong ka kam la ka jong amen te kam long ka ba de ni ba kaktin ka long na kumwei ka kam ka long na kumwei bon ha ki bam yeng na ba pul petru ki ba kulare ki lok ki joran sale kum ta tang ba hado ban ya ban le no na per khairu khle kamat ki de ban yet kum kita ki breu kum example ngala kulare gini kna om la ibn shna ga teka peringa to man sa pachet jimbam ngapendam amen haba ngapat yo kalat ngapat dan pot masa penle dengan pendam le don pon ngalalap ki ba kular ki jing kular ki ba usno thos mon thau sho hanrei klem pendam ye kata te kam de yang ni ba yin long kum ta ni haban yet bhai ala de ni haban yet bhai
ni haban tunjuk iki kam ki jongi hato ka jingkran jongi ngilane man pinna ka jingkran jongi ke dei ni em kat kum ka jingkran namar bon hai ki breu ki thak ki syukur kaktin la ka jong ka kam la ka jong tin haban chat bahai la de yo piru pilong kita ki ba kaktin pikran na kumwei ka ba ka kampat pile na kumwei la ka lei ha ba kenjan sim ha ba penjodo haban yit bahai ya la de ya ba phim la ban le ka ba ba phim nai kular amen long kuno ka ong ba anda kun ta ti on yo le kamen chapang ya la de hi la da pilong kita ki ba le shisha pile kamen ken ya kata om ya ka jong wei pat na marba don bon bahai ki brio am ka ba ki pet ikini ki brio ki ba im ka jingim ka ba khoi ka ba kantang ka ba shakri ble ki ong ni ai tan nat palat ye te ni ka jinglong ju gi ta bas bom ju thang bom ju shu ko ri brio ble ba kanta so kamen re ya de pat khlem le amen kamen toy hin kamen ya ka jingle hak jong ki wei na ma ka jingle hak jong ki wei kam la ma ra ba deng ye pi amen how he to ba ki im ta jim ka ba khoi ka ba kantang ka ba hak pi ru be lang sata te le kamen ken ya ka ta ka jingle ha ka jong pi khma jong ble ka ba pi shakri bha yo ble kamen toy ayu along tek ka ma pi ra sa pi ro ai ki gi bre ka ha ta mai ala ni phim tre ban le o mai tan na phai to i pu de ba gon nyau kan ta ha ka shi sngi hare ya la de pa chi de kha chi snam rom tre pule te ka long ka ba kla wat ju le kamen ya ka jing shakri ble jong ki wei la la pi ru hi shakri u ble pi yi se ki wei ru ki ba shakri u ble nga ma shakri u ble nga yi se ki wei ki shakri u ble nga de ban kamen namar ki te ru ki shakri nga ma shakri hare kan nan to ayu an kamen ni ka jing shakri ble jong ki wei ka ta ya la de pat ngam tre ban shakri hato pin kamen ku mi ta ka jing shakri hato ble u shem sngom hai ka ta ka jing shakri ka jong pi ka pi shu kamen ya ka ta ka jing shakri ka jong ki wei em ka ta ka ne ka jing shakri ka to ka ne ka jing arsap ka ba shu ya ro arsap namar ora pila ya ro shisha ki to ba ki le ka to ka ba de ya la de ru pi de ken nan le amen namar ka ta wa ju kamen ya ka jong ki wei hin re kamen ya la de ba ye ki wei ru ngini pe Ephesus kal nong ka ba san ka khat ka ba khat san khat rio kal nong ka ba san ka khat ka ba khat san khat rio ko tuk mi bha te kom no ki ya ong kum ki bam start hanre kum ki ba start pi haban mi bha ya la de ong kum ki bam start hanre kum ki ba start na ka ba pura ma example benta kum to si te kani ka ba de ka si ka jong trai man kani ka de ka si u jong trai ka ba ngi haban wan cha ka ji seng te hanre kum ban chu ong no la se I ban jong pi ni ba hai jong pi la khot I pi ba de le don kam te kam de ka kam ya kam de ka kam ka ba pang ka ba long krki te hanre pi le chata pi I no ban shapri utra kata pi de ki ba start amen pi de ki ba pi namar ba le namar ba pi la bo shuwa ya ki breu hakmat ban yo ble kala don ko I ka por ka ba na do mestep la perkhat ban je seng de ha kasni balang te ha ka por ngala mi ngana ya tak dia hi kilawan kita gi breu wani kendo enga ki basa sajiao ka to ko por ngasa ha mau pat te kila ong enga ba ngawan kendo ye phi nga dan ki por lok te ngong ngam tre re ban le chajieng ban le phai yang namar ba ngala thmu ban le je seng te na do mestep ngala perkhat kamta te haden kita ki breu ki le no namar ka ne pot bat ki te gitu gimana lang ban ngai kyong ani ban de mangate gitu kilawan adu na jengai te ngamle je seng shu te hre nga ba nama ba kata ka jing I eu blai ka bomla ashawan batai na do na do step ngam mudur be bele je seng te kum no ngan pe ka je seng nam te ki parlok te do pe hi mani pan to no aji kran u ong ki brio banta ki khamla ban pen sngo bha ye ki brio ban eu blai hare bang yit ya le ta ka por ngai mu e me trai bang khamla pa me ban ki parlok Hoi, lada hakapor ko
pila pu bala ji seng pila motor na do mestap yo bala ji seng shujan bala menu apang ba hitam kata ka ya de go we na apang ba hitam boleh usno tho lada dan banyak menu sno tho hanrai kano ka ba shulet kum to ka bom da dei kata ka balong urgent palat kamot kam dei yang i bangin i no yo try ban let chata amen tenamar kata bihaban yet bahaya lade yo bilang penban kita kibam start yo bilang kita kibam start kiba pivo ya kibriu hakman yo beli sedin ti kumno pia kong kumno tin jongle kong tokni bhate kumno pia kum kibam start ngini apet men ta jing pen pau kal nong ka ba khat pra khat ka ba saw kong kumno kong ting ala yo snyaw ya ka we pat ka tien na bneng kada ong tu ya mi no na utong pai lang jonga ba phin om ya shang lam pat kita ki ba pop jongka ba phin om yo pdiang na kata ka jinyap them jongka amen ka ting ka jong ble ka wat nom ya shang lam pat kita ki ba pop ba phin light na kata ka jinyap them phi ha ban kmi ba kum no phi ya na mar mata ki ba pon ba ki ba la long kristan amen ki pon ba ki priu ki ba la long kristan Henry ani ko ye pi ki pon ba ki priu ki ba la long kristan Henry kum tu na po hasnong kendon ki tu ki jingele changkai picnic amen lala phi dei ki ba start phi de ban klish wa tem jing roi perthai ne jing roi nyam lala ki ong ni ha be tem hi ki jing roi perthai te phim la ban ya shang lem bat ki amen Henry bon ki ong la sha ei khlem jing roi perthai te Henry ka jing ka jong le ka wat ya shang lem bat ki yo phi ha ka jing ya them na ong e ta jing ya them Henry phi yo i on sen ka jing ya changkai phi ka jing ya kala ka kali ka jing ya or ka jing ya ha ka jing ya ka jing ya accident ka jing ya men sa amen nomor kata ngan ong ye pi wat nom ya shang lem bat kita ki breu ki badang ya mujawa ki jing roi perthai la ne ki bene mujawa ya di kiat ba di drugs ba di kenja la da phi la klan palat phi la ban let ban hikai ye phi Henry da phi dang trot lai ani thu ye phi phin sangam amen tu nomor kata ya ba phin ngop ngan ong ye phi wat nom ya shang lem bat kita ki kampong sei so amen wat nom ya shang bat kita ki kampong sei so na ba ting ka jong ble ka ba phin light na ka jing yap tham la da phi kiar na ong ye phi phin light na ka ta ka jing yap khlam pat dei por amen ka ong kum no ba ting ka jong ble ka ong da ka ba siu spa ya ka por da ka ba siu spa ya ka por phi ha ban yet ba ya la de ha to phi ju ai por ne em yo ble kadon ne ang ka por ka phi shong kar pang ban muli ka chin ka jong ble kadon ne ang ka por ka phi de wai ya sat nam ta ki wei phi don ne ang ka por ka phi wai phi ro ya ka kerteng ka jong ble da ka phi shong kar pang phi jong ka chin ka jong ble ka ong da ka ba siu spa ya ka por na mar ki ni ki sni ki long ki sni ki ba sniu manong ye phi ki ni ki sni ki long ki sni ki ba sniu la da phi phim ai por ya u ble ngan ong ye phi ba u ble ru onom la ban ai ki jing dan kam ki jong phi ba ro amen un ai ki jing dan kam ki jong phi Henry ba ro onom ai na ba da u shu ai be ba ro ngam tharai kan dan ka tu ka jing sha pen yap ye ki breu ki tu ki sha pen yap la se la u ble u shu ju va be ye jing dwai tu ki breu la u ble u shu ya rap be ki breu ngam tharai kan dan shu hi ka jing sha pen yap breu amen Malay la syak penyap ya ki namar kito ki ba syak penyap ki klem ai ka por ya utrai ba uble umlong ka jing ya da ya ki amen Henry ngam ong pan ye kito ki ba yak martel ki don ki ba syak penyap tang ba ka tu ka jing yap pat ka de ka jing yap ba khot ka tu kam lelai ki don ki bre ki ba syak penyap na kam ta ka hak ka jong ble na kam ta ka jing shisha ki don pat ki ba syak penyap na kam ta ka gospel ka jong trai ka tu kam lelai ka tu ka de ka jing yap ba khot Henry kata ka jinyap ka ba ki breu ki klan siu spa ya ka por ka de ka tu ka jinyap accident ka batang ban kala ba murum yo asyo ki hable du job
Tiga tu bahasa penyap ru kada kidang yo ya kalat dan kelak bamot dengan nget kila siu spa ya kapor teh rei dan kiba wat haba kila kelak bamot kiyap da bahasa penyap namar balai hakapor kaba kidang bat kapor thai kila penyap breu namar kata Jesu ang bo itu kawat namar ubayale da kawat un sayap da kawat amen ngam ong re babaro khai ki bahasa penyap kidai ki bapop namar don ki bala kala babor ru ki sya penyap umtuhi ki sya siap umtuhi namar balik ki don kini ki ba jus jumlin man siap breu da gan ki siap ye gitu ki breu hadin bon sen gitu ki kala kamot anda kala kamot par ki sya penyap par ha tu rukom kamot bagi tu ki ki bapop bagi kelam ai for yo blay anda kila kamot kila ai hi ka for yo blay henre namar ka ti ka jo blay kala tha ka ong ubayale da ka wait un hab yak da ka wait tena bakata ki yak ka to rukom te ki toru kamot ki poi hi shabneng namar kila da kala ka bamot henre ka bas ngamai itu ki brio ki basha penyap hi ka to jing sha ordang kaba ishur khai phi i jing sha shat shukor ha ki kan thai ki shat ki shunrang ki shat ki kan thai ka jing ya penyap bakara ki to ki klam yo ya kata kalat dan kala ka bamot ka da barok hat ka dei ba ki klam siu spa ya ka por kini kisni ki basniu kini mentet ya kata apa kini kisni ki basniu nomor kata togin ai ka porsche ublengan ongi phi da ki ai ka porsche ubleng ubreu lo thmu ye phi ban penyap hanre onnom yo ban penyap da le ru amen gal tu we ubreu ba mot cha penyap stis po ni gren hanre ublei upelat ha i jaka i bobi ko ban pelat na ublei gitu ki ki ba siu spa ika por kidan utrai udon kabaron pelat namar ba klam ka jingtip ka jong ublai kam juja ka ai ru amen pimat ka jing shong ka jong pi ba utrai ka jaka ka ba karbang man la ka si pi tharai ka to ka shule no em kam jule no wat ha ki si jo kan dan si ublai unya dai pi ublai un kur khui pi kibreu ki lai phone bi ai ngai kibreu ki lai pha message bi ai nga oh kan sejak kata jingdong lai ski lai biet ini le kudo pedang kata jingdong oh kan sejak kata jingshet ke salang kumta ngaong ye ki wat nam ki khuslai namar kan dan pet ka benta ka ba play on sumar namar om dei re paro ko ke perthai hanre ka bible ke tho lai benta ha ki lai benta jo ko perthai kan sejak kumta ha ki lai benta jo ko perthai kan sejak kumta ti kan dan ka benta ru ka banom ja kembang hi hapo Egypt kadang ka jingdom hre hapo Goshen kadang ka jingshai amen tenamar kata ka jing shakri ka jong phi ka jing siu spa jong phi ka por wan ong ye phi kan om le no la da ubri la mu ban shim no ka jing em ka jong phi la da ubri pat ibit ye phi ban shim no ye phi na ka ding por thai ngan ong ye phi manu te bala on ta ye phi ubri usute da por khat tu ubri nong bumot ban penyap ye phi un yak hi la de namar kata siu spaya ka por na do phi bedang red ai ka por ban chang ki jat ki jong tra ban mu jat than bat kene ka por thai amen ini pet minta jing rice no sen ka nong ka ba lai ka khat ka ba sao phau utau ba ong ba kawan ja haba utrai hukum ya ka oh no klang tuyit kan khat ka basa po tuyit ngin tin jo ya la ki lenti bat ngin phai pat show trai chua ni pe kini kan khat ka ba sau phau ni pe kini khat ka ba lai tan dai na bar ba lei ba u em u khnyom u breu kai na ba jing pin chi tom ti pop jo to ngin yet ngin tin jo ya la ka lenti ba ngin phai pat show trai na ba ta bon sin nga ju ang ba wat ju khnyom re yet ya la de haba wan ka jing pang haba wan ka jing hitam haba wan ka jing dok ka jing kurdok ka jing jinjar ngaju ang barabor yit ya la de namar bon sin ki riu lada kamlong ka kam ka jam ka jongki lada pang lada hitam ki stang bana ho bala ai ksud dutei oh pada nong bishni harengan ong ge phi unong ai ksud udan unong bishni udan re lada phi hi pimple jing khang ong ya phi
kata ka jing snio kan la ban tor shajan jong pi wa tang ha kar pong yin jong pi kam la ban rong sa ban rong ha yin jong pi ha jing jong pi te ka ba e than amen namar kata ka jing jong le ko ong tu yet yela de tan jo yela de man ba pi ram ha ka jing tan jo ngan ong ye pi yet yela de ha e pi duna ha e pi bakla man ba pi lap ba ka dan ka jing jing jar ka yin ka sam ka jong pi ka dan ka jing kingwen ka dan ka jing kumar ngan ong ye pi yet yo pi klam ai ka por ka ha sha utrai yo pi la le ka e ka pen skau si yo utrai ka wat ayu habang ong yo pi ple jing kang ki jat po baret ki ba pi le ki ta ken ki de ki ba pi ple jing kang yo setan amen nong isni don ne ha pa thair ki nong isni ki nam la ai tho khana pi ko e jing tho khana don we real uba ula yo real ula yo khun kan thai han rei kalok chung kala yap no ula perkhat ngan yo real piang ba tani ko khun kan thai ka jonga kan yo kme hare anda ula yo real piang karu kala yo khun kan thai ba kala le shiliang kman kala ye te ya khun la jong ye ka khun jong ta ka kme ka bala yap kam shum la e kala ben bat kam la dei ru ka ba real than ba mo ni papat bo eat ya ka ubo skole ka bat kani ka ba kabam dan kami ka di ka ba start ha kani ka ba dan kami bat kani ka ba bit kabam dan jing nang jing start te hnoi kani ka kami ka pha kam ba ka dai kani ka khun la jong pha thia ba pen sok ba te dan ba man ru ya ka wat ha bala dei ka ta ka karta ka ba kan yo priu no kan tho no ni pa la snok slide la ka an pin yo priu no ya ka han re kam shem yo priu kat ba kaman maka yung nunu briru chudan ba man ka na marwa kam dei ka briu ba briu han re kata ka de ka por jong jing tunju ya ka han re ka em bai ka jingim ka briu blai ka jingim ka shisha asmat ka tre kam artat ka prep artat ka pas ha ki jing fuli ha ka bi ka por ka don we shnang ko kwa ban yo da ka briu ka banang ka ba start ba ka ban buram tau briu am ko ban pet ya ka dor rengan pet tang ya ka briu ka banang ba start ba ka briu ka ban buram dan akor bat la ong ban pa ni ka na yen bat uni pa ula dap da jing men ule kho en ta ka kmina ula ong ba on sawan man pet ya ka ban sawan pan tau briu te kan ni ka las ngo bishni ha kan ni ka khon ka la yo sngo i kata kan ni ka khon jong kata ka kmina jong kan ni las ngo bishni ka ongan le ai ba kan nam yo ban tho ba uni briu kan le ko no da ka tu ka hand wash hapo ka kamera sum balong community dadi ba dan saban ta betul pit em kale the te ka pa kadang shading shed kita ka kemi pa hamar ko ban le sum ka ngat e ta ka kemi ken kala kede asum ka jong ka te katmu te katmu ban pistong ya kata te ka to pat uli pelai te kadang bun ka pa ban shading shed ada ka bun ka ban shading shed kamu kala let maka kala or nre namar maka de ka jing sngo klem nga kata ka khon ka thui kata ka hamman ka jong ka na kata ka kami ka ba yab hanre nga ya ka tume te hadi na tapat kani ka kami ka sang khuslai ko ong ni nga kwa ba utau bri un iman ya ka khon jong na ma udi batre sha ko amerika te las no bishni ha ya ka te kala foni upara ko ong ladon ta ban ba mut ban wan pano ya kani ka khon te wang ta la bas fil alike na mar ba phim yet te ong em nga te nam kwa ba ni poi ba kana wa de bri ba sang kwa ba ni poi ba ka khon janga te phin le kum dong me kham nang te o ha ja ka jo ka shampoo ong bu da ka move ka tu ka hair remover te ong nam snyu jo ka bitna ba ha ka da sum ko la slan ko tu bri no man chu re te de na ta kala le kum ta ka ne pa kala le cha kamera ba ka dang kre kon te ka ong khon snyu jong pi u bitna na nam ta si wa nam sum shu dong tu shampoo wa ju sum shin lo uni namar ban sawan pet ye pi la shi be jan me te komot yo ba usnyu jong pi un kham itna uni de herbal shampoo te kata ka khon pa ka jingo na te na ko jing ka ko ni na do ba ong ban de ko amerika ka kmi jong kala le ye bhaya ka kam te bra ba la bu do tau hair remover te hadin katu pa kadang shet ka pa kala le chim kala le bo be de tu ki shampoo belum tu ong man sle ya la te la le shampoo ka rasa te kani ka kmi ka khot ken ya kani ka atara fi pan sum ka pa pa ba ha tas yong kadang shet ta la le ngau mat sum te ong kadang sum na kala ong katu ka phone ken da ashi ka ha ki snyo ka khai da ba kai ba cha ma snyo ka
ni ke jis ni jong pama te ong balai pha pele chim hala ka por ta ka ya bar angot ka jingin jong ki ka kud hai ka kud ha ka jing jong mat mat kini fat jan biet lawan kin tau bri won pan ni ka bat kala yo kan ka tho te kan oi ppm ka jing ba khoi ba kan tak ki das ni dor sakat no ru phin yo ba du bri wo bas la ni ha ki we ki bentang ma ong ra tak shang bri hi le hak hi ka no bentang ki bri ki thmu te man bri ya phi ki thmu ban ti leu la phi han ki ngak ya la de ma lawat ban kini asung ka ya ka to ngat ya ka kemi lawat ban has nyo ya ka to ngat ya ka khon la jong na ban ka ta ngan ong ye phi la phi em hi ka ching em ka ba hak ka ba khoi ka ba kentang ngan ong ye phi om tan manu ru bala na ban ka ta yin yet ya la de man ba wan ka jing jar ka jing pang ka jing tom pa ju ong de utei de bala bishni ki te ngam la de shura ani ta sa buit no dukan ru om long ngai i hon ha dan kita worship ice cream nga ben shwa dawara be ice cream ani la rot plus da shun tang balai kum ne harang ba sa buit ba pet pala ka men na ani o chu ong kum ta am chu long ba kum ta na ma le na ma ba la da phi hak hi ma note ba la ba le ka phi ma ka ta ka wei ka jin ja ka de ka jing play jing khang jong ma jong phi ma ka ta ka wei ka pop ba ka de ka jing play jing khang yu sai tan na ma ka ta to ngin yet ya la di wat nam ka dokti pala di ki breu o ngam yo kam na mar dan bala les niu nga dan ba duai ta junga kum ta kita ki mat le ki haban kit hi ya la di hen rai la da ka wan ja ka bas niu dei na mar mangi hi ni play jing khang amen deni pet kam ki apus dal kal nong ka ba a ka phat wa sa phau Dashibon ki wei pat ki tien ura pani bat ula tunjo eki udo ang to penem ya la de na ka ne ka pateng penriu ka bateng riang dashisha ka ne ka pateng penriu ka menta ka ne ka pateng penriu ka baken riang ka ba mutra ngai i wat ki nyakha yeki khon u hummen u para la jong ki wat ki nar ki lenti banti leulam amen hi ka jinga thak ka ji shi kwa ka jinga pnya preo ka jinga bishni ha ki office da kum no ban yo ban pnya tan da kum no ban yo ban pun shoi bat kum ta tan hare ka tien ka jong play ko ong kum no ka tien ka jong play ko ong to phin penem ya de na ka ni ka patang ban preo ka mutlap ka bakan riang na bar kata tong ni penem ya la de na ka ni ka patang ban preo ka mutlap ka bakan riang da ka bang ni te nginom le kum ta amen wat ju bishni ano mari ki nong shon ki jong hi wat nam bishni da katakan pipin em ya la de na ka ni ka patang ban preo ka bakan riang wat nam ya bishni wat nam ya lorni wat nam ya arsam wat nam ya thak wat nam ya shukor penem ya la de da kata penem ya la de da ka ba phile tang ya ka mon ka jong play wat pen ya seriem ya la de ba ka ni ka perthai na ka ni ka perthai ka kan riang na mutlak palan tang ka ji bishni sudah shi yin ki sabru tang ka ji bishni la sha ha ba kiu kiwe hanre ha ba piu i ba kiwe ki kiu pi ban ka ban u play un teu ka ya piru hare la ni bishni kiwe kum no teu play yo un teu ni ha ban yet ha ya la de ha to pi ju la sha ne em ha ba kiwe ki yo de kur khum la pi pim la sha ha ba kiwe ki yo jing kur khum ngan ong ye pi ka la ka ba na ma dan ki jan pri ki ba la yu i ba kiu kiwe la sha pi ha ban yet ya la de yo pi long ki ta ki pri ki ba pim ju la sha ha ba yo jing kur khu kiwe hanre ngan ong ye pi de ban long ki ba kmen ha ba kiwe ki yo jing kur khu hanre ha ba ki jin cha to is na elam ye ki man pi ha ban yet ya la de te ban poi shado kani ka thong ngini pet jakap kala nong ka baning kong ka khat ka ba ar hado ka ar san ka ong no ka chen le hanre jap ngini pet fan ado ka khat ka ba ar to long pi ki nong le ye ka chen but on time ki nong snau da ka ba shukor no ya la de hi pi ha ban yet ya la de ha to pi no long ne em kita ki nong le ye ka chen wadam long tang kinong sngaw o snow bang haban sngaw break lam le pi haban yet ya la de pi long tang kita kinong sngaw ne pi long kita kinong le ru ne na ba la daw no long nong sngaw ye ka tien bat long nong le uni long kong ra ubri o kmi ya ka khmat kamet jong ha ka yet kmi la long kita ki preo ki bala yo sngaw ye ka tien ka jong play la yo i la pune
bit young na ne pile ing ngai pi pun khoi no amen what pun khoi la da man ta let's say pi wan nang tai pi wan nga shong oh dan ba bit young na ne pension na ka jang ngu pin ya amen ya kata ka ya ka ba ya kani ka do ka ba haban pun no handai bon sin ya ka ba kinja man sin la da don manu pun I pet pile kum ta pi bu ten amen handai ngan ong ye pi la da pi long ki ba start pilong ki barak nang bahaban kmi bahaya la de ngan ong ye pi haba pi I ke jinduna haba pi pet ha ka yit kmi ka balong ka chin ka jong ublai ngan ong ye pen khoi no ya kata ka jinduna namar babon ki briu haba ki kersha arliam ru la kamben kamakin pen ben chua ha do bandar ben la sa tang ka to ka ne ki ba hon ki balai da kala hindre ki ba bon ni pet bha ni pen ben bha te haba pi pule ka chin ka jong ublai pi I ba ka chin im jong pi ka tang riang pi ha ban pen ben ka chin ka jong ublai ka de ka yit kmi kong kum no namar ula kmi tho ya la de bat ula let no bat kum ne ru ula klep no uba kum no ulong ngin klep no te ka chin ka jong ublai ka let's say pitan yu mun sim jong jing bitar ladan pen I pi o pi bitar palat khamlong ye pi hare phim prakhat te phim pusan ni ta phim pan bor te no ublai phin lai uba kum no ke ni long la ngi long kum ta hare haba ladan ma pen I haba phim puni ro ka chin ka jong ublai ka la dunga ha ka do ro ka jong pi ha ban prakhat ban ble jing mat ma phin yo ya ka la jong ka jing ka la ka ba mot amen hare bon sin haba kimri ki oh please don't judge me kalong ka ba kla haba don ma pen I pi ha ban bet ko no hare jar o bare kmi tho o bare yai kmi tho sha ka hukum ba janai ka ba ka jong ka jing polai loi bat u ba yai ne uni haba unong sngau u ba klet no hare unong let ya ka kam unlong u ba suk ha ka jing le jong unlong u ba suk ha ka jing le jong na mar kata lara pi long kita ki ba smart ban pule ka chen ka ba khoi ka jong u ba phile aru philong ki ba suk ha ka jing le amen dan ka jing suk ha ka ba phile ya ka chen ka jong u ba na mar kata ban poi shiru ka thong ka ba ngin la ban yit bha ya la de bat bangin penda pru kalong bangin pule man ka ski ka chen ka jong u ba kalong thek kum bangi ba yit amen ha bangi ba yit ni jing du na I pen khoi te shaitan ki di ki bre ki bang ju ba yit da phi yo I me ki le chaba ru nyu kilong no ka mat kilong kunom ble kim ju ba yit te ki bre ru ki bang ju pule ka bible kilong kum ki bang ju ba yit kim ju yo I ka jing du na la jong amen yo I tang I ka jing du na jong ki we ya ka jing du na jong ki we yo I pha o u te u le kum ta ka te ka le kum ta u to ba long kum to nga te ngam long kum to nga ma le pop ma kana ma le pop tang I to to te u le pop ka to ba le hine na mar om ju pure ka bible long thek kum u bre u bom ju ba ye ka dam ba ye nu I she ka jing du na la jong na mar ka ta ba phin yo I ka jing du na ka jong phi pule bhai ka chin ka jong le wat nam ong ba ong ngadang pop ngadang tinget ap andang ala khoi ngat su pule ka chin ka jong ple ngat ong ye phi om don u bai ru ba khoi da ka bang I pule ken yin sa khoi amen Tara ka ni ka chin ka jong ple ka ni yin phi ka pen I ka jing du na ka jong I bat ong ta ka ta hen ka sat khoi ru I ki pop ki jong I na mar ka ta u no bang pule ka chin ka jong ple u no bang yo snyo ka chin ka jong ple o na la wan khoi da le ru em namar ka tau preo lani ka preo ba naman ka daw ti ki dai ki bom ju pule ka chin ka jong ple namar ki yo I ta ni jing du na jong ki wei ka bai ka jing du na la jong kim la ban yo I amen namar ka to long phi ki bai yet ya la de da ka ba pure bhai ka chin ka jong ple ba da ka ba le ru phi yo ma re jing ka khu to ple ka jing so yo ban kur khu de ngi lang ba ro to ngi ai mo ka chin ka jong ple